Barot sesian pak yang so hai pi shikan ikut program kabak kerpang na kabanta jong pi te net bah kan tayo ini awak ikut kerku yang bagi banta pair te hakan ikut por haswa bangin ya shimenta lang hakan ikut program tu net ban ya tuai lang te tu net ban snok ti kum ne ban so bawan penbuat ikut jing tuai na dian jonga try Jisu nga ay ngo yame ba may penla yang bangan yo benta hakan ka program Jisu ngi pediang smo bhai yame hakan ka por kerku ya baro ke beshim menta pat kumjo men kerku yangi men bagi benta ki baper ni IT sheme ya kani kapor baro kerten Jisu amen amen Hallelujah. Hallelujah. Try. Try. Syua bangilet banjaro ban krau kerteng jong try. Hapare karo tangilet ban pertalang laisen yaro try. We are live. Try. Hilet ban roi lang kan tu kajing rai. He is the light. Ulong kajing shai. Baka tin jong le yo anes prakhat a ko mo Jisu ong bangalong ujing shai jong kaperthei utaw babot yang unom yat kajing dom ban unyo kajing shai ha kajing amen. Hilet ban roi lang kan kajing rai. He is the light. Searching for an answer, ray of hope in a hopeless world. Who can you turn to? Where is our rescue? There's someone, he's the answer. He's the light and the light the way. His name is Jesus. He came to save us. He is the light, light, light. Light of the world, and he shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, light, light. Light of the world, shines all over the earth, shining bright.
with grace and full forgiveness. He washed away my sin curse. He loves us, God loves us so. This is how He loves us so. Love that unconditional, not because of what we do or what we've done. This is how He gave His life, made the greatest sacrifice. Jesus loves us more than we could ever know. God loves us so. Even though I don't deserve it, no way that I could earn it, He loves us, God loves us so. With grace and full forgiveness, He washed away my sin curse. He loves us, God loves us so. This is how He loves us so. Loves us unconditional, not because of what we do or what we've done. This is how He gave His life, made the greatest sacrifice. Jesus loves us more than we could ever know. This is how He loves us so, with love and unconditional, not because of what we do or what we've done. This is why He gave His life, made the greatest sacrifice. Jesus loves us more than we could ever know. God loves us so. Jesus loves us more than we could ever know. God loves us so. Jesus loves us more than we could ever know. God loves us so. Oh, Jesus, I can try to be anything. I know I can try, Jesus, to get all that you got. Lord, I can try, Jesus. Try, Jesus, but I know you make it try. I know I'm late, that you get that try. But we can follow, look at you, not try, that time. Jimmy, try, we said, keep up, Jimmy, and Jesus. I know I'm late, try, but we can try, and you can try, Jesus. Try, me, I know the room, but you know, show me, Jesus. Need try, you find it, amen. My name is Zida Ajagaman and Mopanyang. The title of song is Heavenly Father Loves Me. Whenever I hear the song of a bird, or look at the blue, blue sky, whenever I feel the rain on my face, or the wind as it rushes by, whenever I touch a velvet rose, or walk by a lilac tree, I'm glad that I live in this beautiful world.
fidang kan mau ya nga? Kita ngadi i Miss Shelley. Mentah kasi ngadon ye iwe parlok padidi parlok dong firu i fempi i dan kakana panya tu yangi tungin ya khot fempi. She jak fempi. Fempi. Lawan ni Fempi. Fempi, Oi. kita lok kila me Sefi. Oh. Ya tu khana no Sefi yang meni tu khana Syapang. Ka. Parsi Syapang ka ikum tu. Di Thailand. Okey, ngala juga semua tengah kelik keniat tu pen kan mau biang itu khana no kan. Ta. Dan hakawai kasli. Udang uai uken rat. Kita uken rat. Umut lek jimlek. Nama menjua dan kibas kitrin ki Oh yes. Donkey. Donkey baki horse. Yes. Nama umut lek jimlek. Wala ay nakaspa jabu. Haki lain buat ki Syakri. Yeah. Akan mau. Okey. Syakri. I kan no. Ya tu sang tu Ada ubaningkong uai. 1, No. 2, No. 3. No. Ngap syurah. 5. Oh yes, 5. Santeli kita len ho anya akan mau. Tede, YouTube apa? Uai. 2. Oh, 2. Yes. And then tu balai pa? 1. Only 1. Yes. Oh, okay. Dek, adi na taki le kuno kita ki Syakri. Haba ulale. Uta ubaningkong. Ulale kayi ya kata. Batalen baudan san talen. Bat Okay. uyo yang san talen hi. Kamut along 5 and 5, 10. 10. Okay, very good. That's how. Ya uta ubaai. Okay. Ulit kayi hi mataru. Bat uyo yang I talen hi. Okay, saatalan means 2 2 but plus 2 2, 4. 4 sautalan. Menta. Okay. Bat ubatan. Lik depan ya kata batalin hapok kendok. Ha? Utap ha kendo? Ha? Pati sa siya dombe doon kendra. Oh. Ke ulawan utaw kena. Bat ulakot ya kilay mo kisaki jong. Okay. Utaw baningkong uong. Nga ngalapenray san talen biyang hi. Te ngarayo sipaw talen. Te ulak kemen. Ulak kemen no kenrat mo. Oh Yes. yes, ngarung kemen tiyo kenrat li kemen ba? Te utaw ba aru ulakot. Bat ulaong ya kato ka ay talen mamilaay. Ngalalit hi. Bat ngalayo biyang ay talen hi. Yeah, Te ulak kemen ba. Yay. Tao walay pa de. Namarutap hapok handong. Uwan ratang kata kasi talen hi. Radam niyam kenrat. Wala dom bat ulaong. Siyem no ya kato ka talen jomi bat ay no ya ubayo sipaw talen. Ani, ulak dom dan talent show. Hoy, Ani, nadu. siya le no de. Nata usap berat haka jaka badum bat bai dat benyat. Jaka badum bat badat beniat. Ani soma. Alam ay. Ani, te lingbakan ni kakana ka lesson pangyo kamot pakai kay ka ba ublay ula ay ani ukwa yani bangin pendan kamhok dene Yes. okay palok baro tungin kan mau ya kan ni ka lesson bangin pendan kamhok kanu ka bafidan kanu ka jingla bafidan pendan kamhok Henry te yo pi
shashim no ka ika ba fidon. Yes, Smoma day. Dia kubli shibon fempe. Bye. Bye, friends. See you next episode. In the next episode. Yay, see you in the next episode. Bye bye. Bye-bye. Bye bye. Hai parlo te ngangat kan ni kapor pila long lakloi bani asngoi ka ketian ga jong blay te to kan ni kapor ni pulut por shipor ban shashkor ka ketian ga jong blay te ngashkuwa kwa ban pen kan mau ya pi men chim ta yo ngalawan rai pi ka jingkai ni ka ketian ga jong blay shapang u Petros te ngala ai nuk sa shapang Petros kumno ba men sem ba khot ula pen kalai ka jing em ka jong u na ka tu ka jing long ka ba na ka tu ka jing long ka ba len yo jisu sha ka jing long ka ba shlur ban ya lap shpang jisu bat ka tabaro ka di da ka bor jong men sem ba khot very good te ngai plakan mau ka ta te ka ni ka puat ngin ya biang ha ka juhi ka ni ka benta ban ngai shukwa ban pen kan mau ya pi na ka kam ka apostle ka lan ka bening kong ka da khat ba phra bat ka ni ka di ka khat bible ba phia ban puli lan da ka ni ka ta yo ba ro shi ta yo te ka ktian jong blai ka ong Henry pinyo diang ya ka bor pinyo diang ya ka ya ka bor very good pinyo diang ya ka bor andalawan manu andalawan u men sim ba khut okay pinyo diang ya ka bor andalawan u men sim ba khut hano happy jisu ta ka porok krani ka senran Henry ka ni ka deru na ka benta jong ha ba jong pi te ko ang no bat pin long kinong playanga Dalawan ka bor men sim ko inde ban syukut ka bor men sim ko syu bor te la biang ka de ban long ki ban long ki nong pla jong u jisu na marka ni ka kentien ka de ka bakran u jisu shwa un ki no shabneng ong pin yo diang ya ka bor ang dalawan men sim ko ya pi bat pin long ki nong playanga pla shapang u jisu ka ka ba u jisu ule ka ka ba u jisu ulang okay ban hain pla ha Jerusalem tade ha Judea bat ha Samaria bat hadu bakut ka perthai ti hatu kani ka jingkularu Jisu kala jalong ne hot kala ja ha kasngi Pentecost ka tu bangala puli men shep tiyo kala nang ba ar ka dekat ka basaw ha katu ko ang bala pendap iki baro do men sim ya no pendap iki tu ki ba u Jisu keren ki senran ki jong u ha kata ka por la dap pendap ya kani ka ketian ka jong u blai okay then kani kamkot tanggap tu tang ha ki tu ki senran ki jong Jisu Henry kadang ye beteng bat kadang ye beteng wat hadu mentaru kani ka banga keren sepi kani ka ketian ka jong blai kala long ya piru wat ong mangadang rit palat wat ong mangadang kena palat ngamla ban yo pedang ka bor jong men sim khoi kam tamai kini ki por ki mentangi don kam ya ka bor jong men sim khoi ban em ki kena ki ba ye u Jisu kum ka tu ba men chem te yo kunuksa ka bangwan ra shapi bat menta ka dei ban yo diang ka bor bangin la ban nong ki nong phlai u Jisu ma kani ka bor jong men sim khoi le sila ban perkhat kum nu ngala ban ya thu ki parlok shapang Jisu kum nu ngala ban ya thu shapang ka ka ba u Jisu ulong shapang ki parlok janga dan is pai ki bahayeng ki jonga kum nu ngala ban ya thu pi ka secret jong kata ka dei ha ka bor jong men sim khoi ka dei ha ba wan men sim khoi u pendap yangi da kata ka bor pendap yangi da ka jing shlur un pendap yangi da ka un pendap yangi da kata ka jing keman ban flash pang Jisu ka dei na kata ka secret baro ka ba ka shabangin la ban le kum ni ka dei tang ha ka bor jong men sim khoi dem ngakwa banwan ra shapi banwan ra ya ka wei ka nuksa na ka jing em jong wei brio shapang ka ne no brio pinyo i ka jing shlor ha u pinyo i ka jing nuot ha u but pinyo i ba da yet lot yo Jisu na mar ka ni ka bor jong men sim khoi okay ta ka i ka balaja ta ngani shabang ni thu i pi ka kerteng jong no brio
ngani tu sha ka ika baje hadian jong kani kalani ka balang mo kani ka balang kani ka po ka nang buon ki priyo ki ba yu jisu ki bangit yu jisu ki lanang buon ki hajar kilawan shikini ki apostle kilawan shikini ki senran jong jisu bat kila IT ka jing em ba kila chi sha yu jisu kila bo chi sha yu jisu lanang buon te ha ka ta ka por ki apostle kim song la shu tang ban bakin pet hi tang maki tiki khat iki ong bakin jit no iki brio ban pet lang ika kam kata ban shakri ublay te jayu kila le si syakum ta hakalenong ka ban rio jong ka ni ka kam ki apostle pin i ba la jet ya nyongut ki ta ki dikan lani kita ki bayarap ya kini ki apostle bakin la pan shakri ublay lembaka jing ya lap jong ki kaktian ka jong blay okay dan nyongut kan nyongut kita ki brio but na pedeng kini ke nyongut ngan jet ya uway ubala bangan wan ra shapi kum kan nuksa kumno ba uni ula nuot ban yeng ba kumno uni ula dan ka jing shlor ban yeng ban yalap na ka bantau jisu bat ka kerteng ka jong uta udai u nang to ang ni STEPHEN ta parang spell STEPHEN Stephen lani haka kasih ki hajaka jong iki bodo is Stephen okay ta mentang awan ra shapi na ka jing em jong ni bat pet ba ada pikwa shisha ba pin ilo du jisu ban long ta nang play jisu ba kata de ke bangi di ban long kum ki kuan jong belay ni day min pet ke ka secret behind jong ni lani haka jing em jong Stephen tengnya pet bat nga na ka kam ki apostle kala nong ka ban real okay kam ki apostle kala nong ka ban real de pinlap haka dukat ka basan ba kitu ki ka kerteng jong ki nyongot kitu ki baki lajiet banyarap mo haka kam ka jong belay ta but uway na kita pini hang tu de Stephen balaong haka dukat ka basan kong kumni tangan politik kata ka jing ong kalapan semua bahayu tau pat babaro akum takila ya jet ya Stephen pet abatay Stephen ulang kumno ubreu ubadap da ka jinget badda mensim bakut udah ubreu baladap da ka borjong mensim bakut bat kata ka di ka way kini ki apostle baru kitip ya ka ka secret ka baladengin ji kini ki breu ka ka baki di bandan okay la defin pet ya ka dekat ka ba ka dekat ka balai ka ongkum ni ka secret bagi ki ong ki ka bagi ni ki breu la dekin ji ka baki di bandan number 1 ka dekat balai ka ong di bandan ka number ba mo ki breu ki ba ndi ban but nam sneo la ni ban long ki nong tu nong thiem la ni ki ba dan ye ka nam ka basneo ka takam di ban long ta ki di bandan ni ka nam ka ba ki di ban long ki breu ka ba okay om ko tang kata Henry ki ba dabru da mensim kini ki apostle kita pi baka secret behind jing ki ibaro kadai bandap da mensim bat da ka jing start kata ka di ka ba kini ki ong ladangin ji ki breu min ji ki balong kum ni bat shisha tek ki shami kini ki breu nyongut ban kam tam ngin pet ya kan nuksa jong Stephen la ong hang tu pet ya ba pipule am hang tu pinlap yo Stephen la da ong odi badap da ka jinget bat da mensim bakut badap da mensim bakut ni iya kan ni bat lada pin puliang ni pinlap silap ya kan ni ba Stephen odi badap da mensim bakut okay te bat ke bala penlong kani ka borjong mensim ka badan ha umlong sudai tang unong yarap ka postal ndri ka penlong uba ban ba kata ka borjong mensim ko pini ka jayu la de pin puli ka dukat ka ba pra ka tu ka lanang ka bandri dukat ba pra ka ong ba uladap da ka jing da ka bor
ulale ye ki kamba bat kita kala kita ki kamba ki bakrau amde tang ki bamalumalar ki bakrau ang talaong ule ki kamba piso tu da ong ki kamba komentar lada ubedoko uyat kata kamde ka kamba hoi kade ka kamba kum kita ki kamba ki klam ya tu bne ang ni ki kamba ki bo Stefan ule Andre ni so tu ba ka tin ule ko bo ki kamba ki bakrau ki bakrau le balai namar pola tap da siam bakut pi da tap da siam bakut kata ka borjong siam bakut ka penla ya utau brio lani ya kata ka brio padap do siam bakut balik ki kamba kata ka por kantam le mo baket ta ka por ka de bakim pat kim pat song tu bhash pang new jisu but habale kata ka kamba ba kita ki kamba ki ja ka penlong ki brio bakin nget pang new jisu dan shisha new jisu long ba im shisha ba ka penlong ki ka kata ka do ngot jong ki penlong ki ban pai shu jisu hata ka kamtam ha kita ki por but hang ningi iba umne Stefan ulang ubat tap da siam bakut but kita ki kamba ki bakrau ki laja ka por jong Stefan okay tem unia Stefan ulas dang ban lamar ba ude baslur ngan ong ya pi namar ba udap da ka por jong siam bakut ulang baslur uyeng haman ki uyeng ban yalap ya uni ujisu balapen mu da ka jing slur ulai yalap ban jayu namar ba ulang brio baslur ban yalap ya ka gospel ban ya tu pang ka jing ka jong jisu dan ki brio ki bala tut ki bala mong yu ki le kumno ki yeng ki le yanya ba ki le yatai nya ba ki le ban ong ka tu ka jing yalap jong mai kam day tadi kilak ban keren ben ban hanya tu ipi lada pimpulia ka dekat ka basipau tongan sengap pimpulia ja ayu ka basngau tenat bah ka ni ka ong Henry Kim Jula banyale ye ka jing start bat ya siam da kita da ki ba ula keren kimla ka kitin jong beli ka ong kimla namar beling ko mo ang ipi mene ladak do siam bat uai ba pen keren yu uru ude siam jong blay bat kata de ka e ka bo jisu ang worship ang no jisu naka gospel jong Lukas kalau nang ka ba halfway ka do kat san bangim de ban chep ting ka e ka bangin keren lada subu menta kiwan kibrio kiban keren persya ini siapa kata kajing keren jung jisu kilaban ongin penchita me pingin ke macam tiang ke bangin jubab ki namar ublay unbo da siam ko unbo ki kentin ke bangin keren kata hade ke bala jatek hau Stefan ulah keren da kajing slur ba kita ki brio kila ya lang sibun kita ki brio persya u Stefan da fin pulia ka dekat bakandai sibun Mdi tang wei, mdi tang kila ilang sibun. Ban penyap niya, ban keren benyo Stefan Henry. Stefan, day da ka borjong uwan da ka borjong siya makot ula jubab. Yaki kentian ki batay hadu ba kita ki bro kila lingongan. Kim na siya ban le kata ka di ka bak kentian jong blay ka kim na ban ya le ya ka jing start jong ya ka jing start ka ba Stefan udan. Pi hadu kat ni ka borjong siya makot. Dem jayu toh kata di kasihan ka bening kong makilawan ya keren wan ya le yu ha kasihan ba ki ong teh uni brio teh ngim la re ban chulet kum to ngin le kum nom to ngin pen shaino ngin pen mi de ki brio ki ban saki ki ban ong uni ukren ben persya ya kan ni ka jaka kentang mo bahkan pen persya yung ni ublay jong Moses bahkan keren pen persya ya kan ni kejaka kentang kiong mo na malada mi kung kata kamot ban keren ben kum ta kadai ka bapihak ban let ban dasya ban yang kum haka jaka bisar kum haka court tambah kata kapor kadai ka dorbar ki khot ka Sanhedrin ka bapihak yang kamat jung kita ki riau rang ba lingdo ban bisar dia hang nil ayo ban wanra kita ki bro bet uni Stephen pikan mama ka bening kong kimla ban ei mentana ma pakila dom pala ni hubung jeng be pan yalap kimla man pensange eu ki om mentangin let ban
wan ngin thu ke ka balam ler chapang jong ngin thu thok chapang jong ngin ong ba uni ukran ben persya ya kani ka jaka kentang mo de kata ban kran ben ya kata kalong ke ka ba la man sha ring bisa la ban sha pensitam de ja ayo hang ta kita ki brio ki lai kran persya yo ha ka to kalenang ka ban rio hi pin yo i balakran ben lawan raik te ki bru ki basaki persya eu te hang ta long te baru dekat bakat san ka ong te hang ta kadang ka darbar ke la syang ta ki bru si bon ki la ya lom hang ta baki wat daw eu tau Stephen te Henry hang ta la ong ma pikan mawep ke ka bajau Stephen udi bru badap do men sim haba ki mi haba ki pet yak ta ka dur jong uni Stephen kila pet eu kiyo baka kamat jong kum ka kamat angel wow uta Stephen kamat kumu angel kamu uba lui uba jai idan klamdan ka ba thut ka ba wet ha nama ba udap lo sim jong ble klamdan ka jing shap tien klamdan ka jing knyo ha ba yang ha pedeng taru henry ulang kum angel mudur angel ulang jai ka long ka idur bam lele mi shap tiang yo ni Stephen kata di ke belajar mudur ngam pila dan menu ki bawan ki bawa subuh la ki ong pila le kum ta ndai pipi kam le pipi la tu ndai pipi kam tu ke ba pin song dam pitara mi te ki breu ki bakaran bam de ya pi ki bale bam de ya pi ndai Stephen shem la long kum ta uklam long kum ta ula long jai ula long kam dem hang ta ulai yang akmat jong rang ba leng dok dekat ban kal nong banyo dekat ban kong utau rang ba leng dok la keli hatu kini ki long kum ta shisha hatu ka di shisha ba mikran ben yengi mikran ben kinyam kirukom la mewan pen kelai kinyam kirukom jong Moses mewan pen kelai kong pong net hang ta uni Stephen klam jing shap tiang ula yang pen ban long kala ba unya lap unya thu ka jing shisha ha kani kapor bat ula ya lap ha kata kapor ban nang tu na lenang na ka dokhat ka ba arte ter ula ya thu shapang kumno bagi kon Israel la tu ka jing alin ti jing kon Israel bat kumno bagi ni ki kon Israel la pois rush ka benta ba kumno ni ki kon Israel kila kentai ya Moses ki kwa ye ban mani ki wei pat ki blei om de yu tau blei jong Moses om de u blei ba em ki kwa ban mani ki blei thao kata ka di ke ka ba ni Stephen ulai lab wong ba kila kentai pat pitep kladan ka jing shlor ha beling ang fiu dan gajing shlor ha na mala da fin pet na katulan nang ba nyo kadukat basan puwing point os kadukat ka basan puwing uang mentaw la de tu lut chapang ki kon Israel mentaw kedawi ki bru ki badan hang tu kan mau em nang ang pi badan rang ba lindo dan ki dan kirang pa shibon hang tu kerana mat jong ki hang ta uyeng ban uang kumno hitep uang pi ki ba rendang mut kumno bam tre ban pediang ki balik sarong balik meng bam tre ban pediang pi bayar rendang uang iki unta tade uang ki bam ocher bam kumno ka do nuot ka bam dan jingkela bam kwa ban gan ka jingkela basungo biang bet sngo hok bet pas ngo kat mangite dan shu ki wei te kim biang mangite ni biang kata ka dei ka ba Stephen ula ong ki sangap ka jing shlor hap den jung ta ki brio kila ready ban le ban pan shtam kila ready Henry shat ting kata ka de ka bor jong man sia ma khoi ha Stephen ban ula ong ru ma phi bi ki ba peniap ye ki prophet ye ki no ye thu lupa pikan mau em Yohanes tu Yohanes kila peniap Yohanes kila krai kli kata ka de ka ki kile baru orang pipi day kiba peniap yo Jisu day ma pi kiba peniap yo Jisu kedaw hang ta pedeng kita mar yang tahu ong day ma pi kiba le kita ki paro kata kadai da ka jing shlor jong mun siam ko unot ban keran hadu kata ha ka dukat ka basan pusan
Kaong ula keren kong ta bat kaktian jong boleh kalah kedau biang henrei ba ulong ubadap dong mensia mukoi ke kaong biang ikan ikan kentian ba Stephen ulang badap da mensia mukoi kini kibria bagi asma kong ta keren kong ta jakaban penkendu haba Petrus ya lap kong ta kibrio kita kijiu kibaya asngau kila penkendu kada nuat kila sngau si kila yam kila kela kabamut Henry hakan ni kapor haba Stefan ulang pilakan tadi yo mensia makut pimchimla kalaba mut haba mensia makut penkendu ya pi hang tam kini ki brio jaka bikin kalaba mut ma ki dam ki bitar kila bitar hadu kata bad kila le kumno kila keret bener kila shrai ba barakti ban bokru la dan ta ma bala dam la bitar Henry, ketian jong blek ang udap daw man siya makul, Stefan udap daw man siya makul. Ula kemit shan siya beneng. Ula yo iya kaburam ublay. But yo iya ujisu ba uyeng siya kaketika man jong blay. Stefan klem patyaw klem dan jing smo kata ka jing long jing kita kibri hang ta. Ula yo iya ujisu ba uyeng. Kumba ujisu welcome ya pediang smo ba kemen ba Stefan unuet ban keren ya ka jing shishaban pala ya ujisu. Bat hang ta fitep ka bakija kila ya shop no ya shabar jong kata ka shnang. Bat kila ya lentem. Hindi ba syukawang haba ong hindi ba syukawang di ima berit kum tu dah lentem so namong lentem darat dumau bahe lak menong bahe kan kawang hadu manda tem hi kan mo kata hadi ka jingmut kawang ya Petrus da umau da lentem mau ya de hang ta pat Henry nganya thu epi kung mga ni Stefan ulang ubrio badap do mensiam day tang kata ka board do mensiam kaba penut i uban keren ya ka jing shisha Henry kaba pela day tang kaba pela i uba unle te ki kamba Henry ru pa un map i kita kiba lapan shidom ya mudur pi ki keno bam day ya sakalan tamau Henry ni i hangi katu kadukhan ngalapoy siya kabakot akan hang tula uliak kumno pitem uduway uang hau jisu uang tu pediang no ya kamansim no so tu ba un sayam no ta kapor Andrea kata kapor wala dam lagi kok siu dang dem kok siu kata kapor mudur ka jing pang ka jing shtam mata kapor Andrea wala dem kok siu baru pertada ka ketian bajam udah pertada ka ketian bajam gitu badan saudong sik la punya sngau te uang atrai wat thau haki akan ni kapop kani ka pakile ka di kapop markam dei bang nga krem keren ben shishaya nga krem keren ben nga krem keren kanu bam dei ndai kila keno bam dei nga kila len thamma nga ka di kapop ndai uklem shim dam uang wat thau wi kata kapop ka jongki de andau la ong komi ulai piano ulai yap no But pikan mau jisu uyo jisu bo yang hajin kang jisu wan shi uyo yang habeneng hakti ba kaman jong pa welcome ya Stefan ula dan kat pat jisu kani ka bor jong man siam ko nim la ban le ya ke lam da de ka bor jong man siam ko but kini ki sngi ki bakhat do happeret ni dan kam ya ka bor jong man siam ko bangin la ban ya thu shpang jisu Bangila banya lap shpang jisu pala wala di kiwekin keren ben la ni kin ong yingi kin ong kumno ya pila ni yang ringin om snoi ai ni lap ya ka gospel dum jisu da ka bor jong men siam ko amen tiani di ka ketian ka jong ble tung ni ban yu duai lang in duai ba jisu on pendap ingi da ka bor ka jong bangila shisha ban nong kin nong pla ya jisu ka jing em ka jong ni ban pla ba jisu ye ki parlok ki jong ni ki paramajan ki jong ki bahayeng ki jong bangin pla ya ka jing shisha mo de tung ni ban duai ni ka bor try jisu nga ai ngo ka ketian ka jong me ni ka bor ka pamila kran yengi try kat mga la nga pensong tu kini ki hap ki baret nga duai ablay try pamen
ai ba kani ka tian jong mi ablay kan da su thia da ka don wo jong ki kin su thui kan ga jing shi sha jong ka tian ka jong mi ba dei da ka bor jong men sia mo kho jong mi kan atrai bingin la ablay try ban yeng kam tam mi kini ki sngi ki ba khat du ablay try ban nong ki nong phla ki jong mi kan atrai jisu ker khu kini ki ha parat baro ban dap ki ai kin nan ka jing sliang ka jing trang ya mi kan atrai jisu kam tam mi ka bor jong men sim jong mi kan atrai ker khu kini ki ha parat baro ha ka kerteng ka jong jisu ngadwai amen deh nanget babaro kayo ma ka jing ka kuling baka ni ka program deh na kan tu i ep ka ki baret ba pin uli ka dekat bible ka bala aisha pi ba da kan mau nan det ya ka kan ka tayo bro shu tayo mala on ne ka kam ki hostel